Ngapel soba ya pi ki paralo ki bisnat ban pe ya kan ka video ha kan ka channel. Phah ktien Yuvraj Singh lyngba ka Twitter ia ka jingdap news ba gol Cristiano Ronaldo ha ka jingtep gol jong na ka benta ka club. Cristiano Ronaldo la tep shikol nin kasni ha ka jingle kai Persha ya ka Everton bad lyngba kan ka shikol ula tau ya ka history ka patmai. Ha ka badai tang mau uhi players ubala ban tep hadu news pa taliki kol na ka benta ki club ki ba u ya le kai. Lyngba ka jingla jong ban tau ya ka history ka patmai. Kila penlong ya ki babun ki pajba riu ik football but ki legends players. Kila ai jing ya ro ya u but menta u player cricket bapau kari India u Yuvraj Singh. Ula Phah ktien ya u Cristiano Ronaldo da ka ba ula tweet. Ha ka Twitter jong u kumne.